ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Loomso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ya ka music video jong ka Jingieit bamla Klet. Ya ka bala direct da uba Michael Merchiang but produce da uba Lang I Langstang. An sepelat pa iba ha ka khat sautrik ubanai rempang arajar arpuar ka badairu ka sngi ba kerpang jong ki shijur lani ka Valentine's Day ha ki YouTube channel jong ka Calm Entertainment Production. Kinongi simbenta gani ka music video kilong usamla demam Merchiang ubala ak kumuting shop but kasamla lari ke kharai kum kapuran. Ya ki kentin jingruai jong gani ka music video Jingieit bamla Klet la tho da u Evan Langstang balarwai pat do nongruai ba paunam uram suchiang bat ka kong beralda suting. Andai bat pi men si ka hu karting jangan dia di malang merciam bersama masa hasil nong talang bintang ila dep shoot ya away ke music video pa ai karting ke Jingieit bamla Klet bagin saplat pai ba haka khasal kering benai baar jong no usnem arjar arpoar haka channel Calm Entertainment Production ta ngakarpat ia pi ki parlok prajor ban ya ai mensi mingi ban like share and subscribe bless you bon andai bat pi men si ka hu Keting kejonga tadi ilari ke kharai bat ngasyon na sa hampat nostan ti perlong beit ngas sloga ban kerpat ipin ki baju pet bas montana ke jinwai khasi hakabangin sapla ek music video kaba idang shoot menta kata kane ka khatso trik jong u February ha ka channel jong ka Calm Entertainment Production hakabani la ai keting yang ka Jingieit bamla Klet. Di sasisian pat perlok ngakwa ban OMP basmong ha ban ai ka jingker shine ni da ka ba pin like share ba subscribe to the shibon natip ding pen kyan dan shibo andai bat pi men sim ka hu